Kan ni kejengmut jong kajirwai bang atho kalong sepang katong ban kejengmut keba ingkong kalong ban ai men sim yaki long yaki brio baro ma ki badan kasam kapong dei ta karwai ka shat ne kanu ban kalong habaro ka jing trang ka bakidan ban akwar ban ang ba sen hi ba ka dan kaman te poi mo sha katang ban ka sha ka jing trai stong jong ni bar ka jing trang jong ni I'm out, sure. Stomach pins. Begitu 1, 2, 3. Dah. Ta or keep ta ni jo na. Move ke PA in your move. Anh con tiếng à song ngủ si buồn nhưng con ai ngủ si play mau bà là lòng như cùng nè thì cũng bà là thằng hi mau ban music video ai ban bà cái jirai bang thao hi mga yo ban mi ban song si pai ba ban ngas komen eru ban yo trailang ban ka tim jong di brand ba tama ki yarap yang thì clear kumbab silang kang bab so ngadena bu jing babe kan jing banu ba di sempak pinya betul panda poi cedu pu ka ni ka por bom ta kasi jongi kelas tang pau si bon ban ni dang yo men siem na ki wei ka barang mi ki por ban kam tam gitu ki badan kasap ban ruai ki badan satu kaman akwa ban ong ba tresh tom ban long kum ban ai men siem ki wei ru ki badang sedang ban le ka kam ke jongki song kaji dagestan kas pani kerdan mereka dari tersitom ba penlong ba penman ka ba pen bet pen biang o ka ba pen he pen san ka ba yalam ka ba kersha ka ba aji kerman na bentang ka lawi ken to terkem jibu teng ombat ino shiteng henry ba pnya beteng la ka jong ba pnya sai la ka jong ba pnya deng la ka jong king ba pinki betul kenjing seting hey Kam kater ka thon Kwa banong kalong ni kamshong haka jing nang jing start haka spa ni kerdan henry ke de jing treshi tom bapen long bapen man ka bapen bet pen biang o ka bapen he pen san ka bayalam ka ba krishan ka ba ajing kerman na benta kala weekend to the trek lem jing boteng Ambat ye no shitay, Henry bap ya bitay. Laka jong bap pinyo asay, laka jong bap pinyo aday, laka jong king bap pinkieng, pintor kimdi shatig. Hey, Shaka Tonkin, Wapin boy, Shaka Tonkin. Ha ha ha.